Hello paidbah, kumno phi long? Paidbah, ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban kamai pisa na kane dang WhatsApp. Shaphang kata ngan ïathuh ïa phi ha kane video. Paidbah, kane dei recently update ba ai kane WhatsApp, ka ong ngi lah ban create channel ha WhatsApp jong ngi ruh. Ha WhatsApp number jong ngi ruh ngi lah ban create channel. Kumno ngi create ïa kane YouTube channel, kumta ngi lah ban create channel hangne ha WhatsApp ruh. Kane dei recent update paidbah, nang shu poi kane update ba ita nga kwah ban shna kane video ïa phi. Mynta dei shi katno baje, mynta dei 12 baje i miet nga shna kane video. Balei? Namar kane dei recently update em, te ba ita nga kwah ban pynïoh ïa phi kloi ïa kane video. Namar lada phi tip ban create ïa kata YouTube, WhatsApp channel, te phi lah ban kamai pisa na WhatsApp channel ruh, phi lah ban gain ïa ka follower jong phi ruh. Te lada phi kwah ban kamai pisa na WhatsApp hapoh shi bnai 30 ne 50 hajar, te kane video ïa phi, namar ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create WhatsApp channel hangne ha WhatsApp, te kumno phi lah ban kamai pisa na WhatsApp, shaphang kata ruh ngan ïathuh ïa phi ha kane video. Te paidbah, lada phi pat subscribe ïa kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel jong nga, namar ha kane channel jong nga nga pat sngewthuh ïa phi kumno phi lah ban kamai pisa na online, te kumno phi lah ban kamai pisa na YouTube, te update jong YouTube, shaphang kata ruh nga ïathuh ïa phi ha kane video. Te lada phi interest, phi lah ban subscribe, phi lah ban share, phi lah ban like ïa kane channel jong nga ruh mo. Te lada phi sngewtynnat ïa kane video jong nga, te please share ïa ki paralok jong phi mo. Te paidbah, shuwa ban sdang ïa kane video nga kwah ban ong ïa phi, lada phi pat follow ïa nga ha WhatsApp, ngan ai link phi ha description, phi lah ban follow ïa nga ha WhatsApp, ha Telegram ruh nga ai update man la sngi, te phi lah ban follow ïa nga ha Telegram ruh. Lada phi pat join, pat subscribe ïa nga ha Telegram ruh, phi subscribe ha Telegram ruh, phi lah ban follow ïa nga ha WhatsApp channel ruh, nga nang shu create ïa kata channel ruh. Te phi lah ban create ar lai tylli channel ruh ha WhatsApp, te donkam ban follow ïa kane privacy policy. Te lada phi follow ïa kata privacy policy, te ïoh jingmyntoi ïa phi em. Te paidbah, mynta ngan record ïa kane mobile screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create WhatsApp channel ha ka WhatsApp number jong phi, shaphang kata ngan ïathuh ïa phi. Lada dei WhatsApp Business, lada dei WhatsApp, shaphang kata ruh phi lah, pyn-ar lei kane i WhatsApp Business bad WhatsApp ruh phi lah mo. Te mynta ngan record ïa kane mobile screen jong nga. Te paidbah, I hope phi la ïohi nga la record ïa kane mobile screen jong nga, phi ïohi. Te nga don ar tylli WhatsApp, pat kane dei mamuli WhatsApp, kane dei WhatsApp Business. Te ym lei lei, lada phi use inu inu WhatsApp ruh phi lah ban create YouTube, phi lah ban create WhatsApp channel mo. Te ngan pyni phi example nga create channel mo. Te ngan click hangne WhatsApp, te nga la click hangne WhatsApp nem. Te pat ngan leit hangne, pat ngan leit hangne nong, phi ïohi kane channel jong nga, Tech Bintu channel. Te kane iwei channel ba nga la subscribe. Te pat lada ngan click hangne, te phi ïohi kane channel jong nga, pat kane public channel, pat kane mynta nga don zero follower, mynta namar nga shu create ïa kane channel mo. Te mynta nga don zero follower. Te paidbah, ngan pynsngewthuh ïa phi mynta kumno phi lah ban create own channel mo. Pat phi donkam ban click hangne plus button, phi ïohi kane plus button, shu click hangne plus button, te phi click hangne plus button, click hangne create channel, te phi click hangne create channel, te phi click hangne continue, te phi click hangne continue, te phi donkam ban ai kyrteng jong kane channel jong phi. Te ngan ai kyrteng jong nga mo, phi lah ban ai kyrteng jong phi ne kyrteng aïu phi kwah, phi lah ban ai. Te phi ai kyrteng jong phi, shu click hangne ban add ïa ka photo. Te ngan click hangne, te phi click hangne, te ngan click hangne, te suppose nga kwah ban buh inu photo, nga kwah ban buh, suppose nga, te ngan click hangne, te ngan click hangne, te ngan click hangne photo mo, nga kwah, nga shu pyntip ïa phi mo, te phi lah ban shim ïa ka photo jong phi, shu leh kumne, te phi lah ban adjust ïa ka photo jong phi ruh, ym lei lei. Te nga shu kwah ban pyni phi, kane WhatsApp jong nga la don, te phi lah ban ai description, o phi kwah ban share aïu kane mo, but suppose phi kwah ban send ïa ka link, te phi kwah ban pyntip ïa ki briew, o ha kane WhatsApp channel jong nga ngan send ïa kitu link, ngan send ïa kitu product ba best, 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 te phi lah ban click hato, te phi click hato, te phi click hangne create channel. Shu click hangne create channel, te ka channel jong phi ka la create. Phi ïohi kane channel la create. Mynta nga create kane channel em, pat phi ïohi kane zero follower, te pat kane kyrteng jong nga. Phi ïohi, te kumne phi lah ban create ïa ka channel jong phi mo. Te lada phi kwah ban delete ruh phi lah, shu click hangne privacy. Te paidbah, kumne phi lah ban create ïa kane channel jong phi hangne ha WhatsApp. Te lada phi use ïa kane mamuli WhatsApp ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. Shu click hangne mamuli WhatsApp, nga la click hangne em. Te phi shu leit hangne, te phi leit hangne, te phi ïohi ka thoh kumne, find the channel, shu click hangne find the channel, agree and continue. Te phi ïohi kane new, shu click hangne new, te inu inu channel ba phi kwah phi lah ban choose, da inu da inu country ruh phi lah ban choose. Te lada phi kwah ban create channel jong phi, te kumno phi leh, phi click hangne ha find channel, shu click hangne find channel, te phi find inu inu channel ba phi kwah mo. Te lada phi kwah ban create channel la jong, te phi shu click hangne, phi ïohi kane, shu click hangne, te phi click hangne, te phi click hangne create channel, Te phi click hani create channel, te kumta phi donkam ban ai ki kyrteng jong phi, phi ju ai kyrteng jong phi hani, ju ai kani photo jong phi hani, te phi ai photo, ai description, te phi ai description, te ju click hani create channel, te phi lah create ka channel jong phi mo. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban kamai pisa paidbah. Mynta nga la create ni channel, te ni channel jong nga no. Te suppose mynta nang don zero follower, te ym lei de namar nga shu create ïa kani channel em. Te pat lada phi kwah ban delete ruh kan ong ïa phi delete channel, te shu click delete channel, te delete ïa ka channel jong phi mo. Te mynta paidbah, mynta suppose phi trei ïa katu LeadShark ne phi trei ha MillerTrack em, te phi donkam ban send ïa ka link jong phi hani. Lada phi send ïa ka link jong phi hani, te ki bru kin click hata link, te lada i bru click hata link, te lada ki purchase ïa kata sales, lada phi sell i product ne courses ruh, lada ki bru ki purchase, te lada phi lah ban kamai pisa. Te mon ani dei secure platform, phim donkam shuh ban ai number phone jong phi, lada i bru ki kwah ban kamai pisa, te shu ong ïa ki follow ïa kani link, te hani link phin send ïa kata video jong phi ne photo jong phi ne new new product ruh phi lah ban send. Te lada phi don shop la jong ruh phi lah ban send link hani. Te lada ki bru ïohi ka best ïa kata product, te ki lah ban purchase ïa kata product ruh. Tang itai. Te next, lada kani WhatsApp kan ong ngi lah ban kamai pisa na ni WhatsApp, te phi donkam ban leh ïa kani affiliate marketing. Te tang itai, khublei shibun. Te hello paidbah, I hope phi lah sngewthuh kumno ngi lah ban create WhatsApp channel. Nga lah pynsngewthuh ïa phi ha kani video, te kumno phi lah ban kamai pisa na ni WhatsApp, shaphang kata ruh nga ïathuh ïa phi ha kani video. Paidbah, nga ong ïa phi kamai pisa dei ba suk, tang ba donkam ban ai por. Mynta phi shu sdang ïa kani WhatsApp channel te phi don zero follower em, te ym lei lei, mynta first time em, hadien shi snem, ar snem, lai snem, ka follower jong phi ruh kan increase, te phi lah ban send ïa ki link, hatu link jong phi lah ban send inu inu link, ini affiliate marketing link ne inu inu product ruh phi lah ban send hatu WhatsApp, te ki bru kin peit ïa kata product, te lada ki sngew best, sngew tynnat ïa kata product, te ki lah ban purchase. Te suppose lada phi leh affiliate marketing, kum itu i sales shaphang i courses and all, suppose lada phi join ïa kani LeadShark bad MillerTrack, te phi lah ban sell ïa kitu courses em. Te tu ruh phi lah ban send ïa ka link jong phi ha WhatsApp channel. Te bha ita nga ong ïa phi mynta first time te ym lei lei de, hadien ar lai bnai lada phi gain ïa ka follower jong phi, te da tai phi lah ban kamai pisa lada phi send link, lada phi leh affiliate marketing inu inu company ruh, te phi lah ban send ïa kata link hata WhatsApp channel. Te mynta lada phi sdang ban create ïa kani WhatsApp channel tu mynta, te ha future phi lah ban kamai follower shibun tu, te phi lah ban kamai pisa tu. Te I hope paidbah phi lah sngewthuh. Te lada phi new ha kani channel jong nga, subscribe kani channel, click ïa utu bell icon, namar lada phi click ïa utu bell icon phin ïoh video daily. Te tang ita mynta sngi paidbah, khublei shibun.